Confederation of Khasi Jaintia and Garo People Southwest Khasi Hills District haka South Trigunai Lar Arja Arpusan kalahir Shikithan Nong Halam Sur Bat Nongjri Kibahap Haranikor Civil Subdivision Ban Penlong Yak Jinkenra Trading License haka Tegathan. Hakani ke Jinkenra kablaya lam da uba Kenneth June L Nonglat President bat uba Balse Kharbani Secretary lambat kiwai pat kinongkit kam ke FKJGP kalalap bagi don katu katni kidukan bar jela hakate kathan ki bam don trading license bat kiwai de ki kot kisla ki babyang bat kumta ki lakhang kardap sipor tat hadu bakin dalap ban penbyang yaki trading license. Henry kabapala susu hakani ke Jinkenra kalong baka FKJGP kalalap ru ya ki dukan dawai ki bam dan ru ya ka license pharmacy na lor ka trading license. Uba Kenneth June L Nonglat ulaong banakaliang jong kaseng kadap da ka jing ngokya ka bajor halor ka jingwan rung kertap ki menderi hapo kathan khamtam baka sarkar Assam ka penong ya ka Jinkenra mender ka bajor hakate ka jella. Ulaang ru bakaseng kalayo jingtip bagi dan bon kibrio ki bawan syaki benta baper jong ka Southwest Khasi Hills District daki kali Henry andala poi hakate kathan ki susak mano klam tip sya ki let kumta kaseng kalashim ya karai bakan penyeng sendon daga kerdop talasi mender ka basyan kin sarai ha ka jaka bakin penyeng ba ulapan pau ka jingkerman bakane kan ya rapan te lakam ya ka jingwan rung kirthap kibrio ki panabar sapo ka jella. बाबू लोग भी जान से बोला ठीक है आप लोग आपको पहला आते मिलेगा लाइसेंस तो बड़ी किसी हम बंद करेगा ना खुद बंद करेगा बंद करो ये परमिशन नहीं है का जमा दिया नहीं कागज नहीं आया Kenan dia yang lupa ya teh. minta विश्वास में कितना mila yuk banwan hiar man kendra trading license hari ini ka area nonjeri unsur nongklam bat ngilalap baki don katu kini hidukan ki bom don ki trading license bat ki babun hidukan kibala sukhang kadep hi hadin bana kalian juga seng ila penlong jeng kendra trading license kini jaga lagi don pada hidupan kibala kibabiang ikut selak trading license ya bo license ban ke tina kalian juga seng ngiken tu ngilak khang kadep ru ini ki dukan ki bom don ikut selah ban ngiken tu ru ya ki paradong prathan ki badon hai ka jaka hadin bangiyo I baka nakaliang juga sokar Assam kla kendra ya ki beriu ki basyong basa angtu ki bomdei ki trai muluk tina kaliang juga seng kentu ki rang basnong ya ki circle ki unit ki badon ki baper ki badon apo yang ka distrik ki jongi bakin sngo baha ban pejngor habiya dei bargani ki jingrum kerthep jong ki beriu ki banabar te nakaliang juga seng la sim ka senjam mat perkaru banang ni sya khmat ngin buk ngawe kiet ban pej ya ki beri ke banabar ki ba namar ba ngiyo I ba lada ki syong kali andal poi gini ki iria ki la sakma keleng tingin nom la mantip ki le che hare nang ni sya khmat ngin buk no ya ki kiet ngimpat ong hangno jaka hare ban pej ya ki beri ki bawan nabar ki basyong lebak kali ban kali ya ki sei ki lek ban nang no ki wan ban sei ki sa tina kaliang juga seng ngi kami lanti ba kani ke jingwan rung kerthep jong ki bru banabar kanom long ka ba nuan mantuj hagni ka area kani ka dong ka than ka jongi po jong distrik ka jongi kaba solo kalau bagi lap ya kini ki drugstore bagi kimdon tang ternasen kimdon pat license pharmacy kimdon tena kalian keseng ka suban tentu ki bor bahalor kamtam na ka liang ka department bdpet ya ki drugstore bagi nuan check kini ki jaka ka jungi bagi kumbangi lap keseng bun ki shu yele trumur kimdon tang license pharmacy bat kaba arang apa pintu ya ki rang ba shon ka dong ka than burok kawe ba sobam ai ti kamon ti kadang nam ta ban tim pha jong ka ja beri burok kawe
Mar ko bangin ketip ko malaban presiden ba menta ka napo Assam chief minister lo khandrat jur apo jela Assam bar kajing ka ko bijitip ka seng babun hi ki wanno ba chaka jalam klajungi bar kapasusi kalong babun hi nak liang kirba sun kamla mpa kerteng kidon berong ba kabakiwan Assam kala don ki epik ngong bang supin syah ne ke epik kalong bait ladu mesyah kala bendon epik mak ada kinung sunung jong ka Assam ande la kim don ka verification na po police department kema ba kita kim lesu ki bro na po Assam nomor ba kat kum jingtip ka sem long ba la de ki bro na Assam ba kilek syabar menta kap no kam na ka verification na ki police station pat mi itu ba ki de ki bro ba ki de po Assam ki bom don ka verification police kamot ba la sutu lo pa ba kita kim de ki bro ki badang syong ha Assam ki de ki bro ba ki balak syabek na Assam dan makata ngi kwa ipan ketika mon tika diang na ki rambak syong ba per ki bador po si ko jungi ban ai ketika mon ketika diang ben selang bakaseng bar kaseng ku balong i presiden rong sabu kawe get ngi dak ban bu rankor nam ta ban khnrai kita ki wan ki bawan rong haka ne ka dong ka thain ka jungi bas kawe rong kwa ban ong ba nak liang kini ki trading lesen ro nga tentu bro kini ki ba kumbang ngi lalap mentam ki bomdon sobam penbiang no la kembiang kaseng rumah sin kan khang kan nom ailan Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.